shisha jingkynmaw ka la long ha kane ka sngi. Ha snem shiteng ha kane election ki la wan kumba la dep ong. MLA sa shah Smyrna da jingpynbeit ïa wan hangne ban sakhi lang jingwan jong phi. Bad ïa ai mynsiem markylliang da ka jingkren ngi pdiang ïa phi. MLA don burom jong ngi lem bad kiwei ba synran ïa phi. Ngi pdiang lang ha kane ka sngi. Ha polling station jong ngi jingkyrshan ba pura la ai. Kaei ba la pynlong kumne ba nongshong shnong ki ïeit ïa phi. Ba ngi la kyrshan ïa phi, ba ngi la pynjop don burom. Phim lah ban klet shuh ïa kane. Ha khmat u briew, ha khmat U Blei. Kum nongmihkhmat ba dap shynrang, ki kam ba bun phi hap pyndep. Kam pynroi pynpar ha constituency. Ban pashat ha kane ka por khnang ba u secretary, u secretary ne ki, ba in ai jingkren vote of thanks. Te nga kwah ban pashat kumne. Ngim dei ban sngew lyngngoh, lane ngim dei ban sngew da kawei pat ba i Bah Charles Marngar i shah ïa bylla bakla ha ka politics. Kaba mut na ka Congress mynta i poi sha ka NPP. Ngim dei ban sngew lyngngoh lane sngew pyrkhat pat da kawei pat. Ka dei ka jingkylla jong ngi na ka Congress sha ka NPP, ka dei na ka jingstad bad ka jingshemphang jong ngi. Ym shym don mano mano ba pynmih ïa kane, nga ngeit skhem. Ka jingkren jong phi mynne phi ong ba la dang sah hangto kata la kyrthad. Kumba kyrthad katu ka dohkha kaba khlem um. Ka dohkha ka donkam ïa ka um, pat im, ka um. Hynrei lada ngam noh ka dohkha ka long kumno, kan kyrthad kumto. Tip mano ban bam skaiñ ne, bam ki jakoit ne, bam mano tip, tip shuh ïa kata. Te ka jingkylla jong phi sha ka NPP ba phi don ha ka bor. Ba don ha ka bor. Bad mynta phi ïoh ruh ha ka bor. Lada phim shym la ïoh bor, nga tharai phim shym ban wan mynta ka sngi hangne. Khamtam eh ban wan kular kaba katne. Nga ngeit phi, ngam tharai ba phi shym ban wan. Ong hangne, wat ban wan ïa kano ha ïing jong phi ruh phi ong, nga long uba thylli, ngam lah ban leh ei ei, phi ong kumta. Hynrei phi nud ban wan khlei ki juban lad jong phi, ong ngan leh ïa kane. Kata ka dei kaei kaba ngi sngewtynnat ban ïohsngew na ka shyntur jong phi ïa kane ka por. Te ka jingtrei shitom jong phi, ki kam kiba kat kane, tang na Sohliya phi la ïoh katne tylli ki kam. Tang na Sohliya phi la ïoh katne tylli ki memorandum. Katno lei kat ka Mawhati ka shnong kaba heh bad kaba ïar bha. Man la kawei pa kawei kawei ki shnong, lada ai kawei ka memorandum ruh da ki phew tylli ki memorandum, ka long kaba eh ba phin pyndep ïa kane. Khamtam eh ha i por iba lyngkot. Te phi long briew ba stad, ngi lah ban ong ïa kata. Te namar kata ka daw, to dang ïa shakri ha i kam iba dei jong phi. Kumba phi ong mynne, sa ha kane ka synran kaba mynta lada jop, ïoh long minister, phi ong kumta. Na ka liang jong ka Sar Myntri Mei ngi la thoh lypa minister hangto. Ngi la dep thoh lypa hangto. Kane ka jingkren kaba ïoh, hynrei ngi ai phi ka burom, ngi ai mynsiem ïa phi. Ha kane ka election phin sa jop biang bad phin sa ïoh long ruh ba kum kata. Kane ka jinglong MLA jong nga, nga pyrshang ban rung sha shnong ban tip ïa ki jingeh jong phi. Na ki memorandum kiba phi ai, nga sngewthuh ba ka shnong jong phi ka don shibun ki jingdonkam. Te hynrei nga ngam tieng re, phi ai memorandum kane ngam tieng re. Ngam tieng re. Namar ha kaba kut hi ka dei ka jingïasngewthuh jong nga bad jong phi. Ne kumno phi ong? Kano kaba lah ban leh shuwa, ne kumno phi ong? Baroh tam lah re shisien leh. Balei ngan tieng ban wan ban ïakynduh bad phi? Nga hap ban wan, nga hap ban ïakynduh bad phi namar ban tip kano kaba long donkam palat, top priority ki ong ha ka ktien phareng. Te mynta ka sngi nga wan khnang ban ïakynduh bad phi, ban sngap ïa ka jingdonkam ka jong phi. Ki la bun shisha ki memorandum. Ni ma phi. Abun, abun phi. U kpa uba dom bit te la dom musti ba bun ki pan ki khon. Bun ma phi. La phi saw. Patlun e kam, juti e kam, ka sopti e kam, da la kham tlang, sa ka jacket em kam, ha? Sa ka baikot, sa u pulom, sa ka mobile, ta ta ta. Te phi ka bei u pa shi dom e khon, ap chwa. Kane chwa, phi ong. Kumta. Te nga ruh kane ngam dom re tu. Namar ki khon haba em kam phi, hap pan phi. Hap tynrai tang kawei pat ka long ba ngi hap don ka jingïasngewthuh jingmut. Kano kaba lah ban leh chwa. Te em lang ïa kumne, rai lang ïa se. Ta ka dei kaba ka jingmut jong nga. Te nga la ai kane copy sha i Bah Ksan, i ba long u JE jong ngi. Te nga la thoh hangto ba kin prepare ïa ka estimate nangne napoh Sohliya sha Moorsari. Mo, nga la dep thoh ïa kato. Namar repair shi repair te lah re. Mo, repair shi repair te ngin ym lah. Te nga la thoh, nga la ai sha i, bad ngan sa bud dien ïa kane ka kam. Nga la ai nga ka recommendation hangto ruh. Bad kin ïaleh katba lah ban pynstet ïa kane ka kam. Khamtam na ka bynta ka jingdonkam jong phi, ka don katu ka jingïaseng jong ka CE Union hangtei ruh, na ka bynta katu ruh nga tharai ngin hap ïaleh shitom katba lah ban pynbiang ïa ka jingdonkam na ka bynta kata ka jingïaseng. Te mat nga hap ban phah briew hi ban peit ka jinglut jingsep, katno ka lut ka sep. Namar ba ka ïapher ka rukom, ngam tip ka rukom leh ka jong ki ka ïapher na kiwei. Ne ka long beit kum ka long ba leh ki niam sngi kum shu ïa ka ïapher. Mo, te sa batai ba bu speed ban ngin sa ïashong khyndiat dok speed da la wai ki program ba ngan sngewthuh te ïa mynta ngin buh sa ka fencing. Ngin ym pat leh, ngin leh beit tang katu ka jingkhang briew ka la donkam palat ïa kane te. Mo, namar ka jingkhuid, ka jingsuba, namar ka jingdonkam, ka jingleh niam, ka jingleh rukom, ka